Ha ka jingïalehkai Indian Premier League hapdeng ka Gujarat Titans pyrshah ïa ka SRH. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka SRH ka la jop ïa ka toss bad ka la ailad ïa ka GT ban tied nyngkong. Haba ngi phai sha ka pali tied jong ka Gujarat Titans, ki rangtied jong ka ki la lah ban kamai 168 runs bad hap 5 wicket na ki 20 over. Ha ka pali tied jong ka SRH, ki rangtied jong ka ki khlem lah shan ha khmat ki rangkawang bol jong ka Gujarat Titans, ha kaba ki la lah ban kamai tang 86 runs bad hap baroh ki wicket bad ka Gujarat Titans ka jop ha kane ka jingïalehkai da 82 runs. Bad lyngba kane ka jingjop ka Gujarat Titans ka la kiew sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Mohun Bagan Super Giant pyrshah ïa ka Inter Kashi. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar naduh ba sdang ka jingïalehkai haduh ba kut jong ka jingïalehkai. Ha ka jingïalehkai Indian Football League hapdeng ka Namdhari pyrshah ïa ka Gokulam Kerala. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Gokulam Kerala ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Namdhari da 1 gol la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Gokulam Kerala ka dang neh ha ka Indian Football League ha ka samoi ka ban wan, katba ka Namdhari ka hap ban hiar kyrdan ha ka samoi ka ban wan. Ha ka jingïalehkai La Liga hapdeng ka Osasuna pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Osasuna da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Atletico Madrid la ïoh ban thep nyngkong lyngba ka penalty ba la kynjat da u Lookman. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Sorloth. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League hapdeng ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Hilal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong ha ka minit kaba 37. Hynrei hashwa ban kut ka jingïalehkai kata ha ka minit kaba 90 plus 9, lyngba ka own goal ka Al Hilal ka la ïoh ban thep ïa ka gol pynïakhaid. Bad lyngba kane ka jingïakhaid ka Al Nassr ka donkam ban jop ha ka jingïalehkai ba khatduh jong ka, khnang ba kan ïoh rah ïa ka nam lahduh mynta ka samoi, katba ka Al Hilal ka donkam ban jop ïa ar tylli ki jingïalehkai kiba dang sah ki jong ka, khnang ba kan ïoh rah ïa ka nam lahduh lada ka Al Nassr ka shah rem ha ka jingïalehkai ba khatduh jong ka.